Kanigiri ka All India Radio Shillong ka khubor man puli di kasan li jana ki mat bakong san jong ka khubor. Penrem jur ka yang robat thau an ke Meghalaya halor ka jingsa thambor ki pa ringi Kristan ba jingsa penjulor ki mania Chhattisgarh. Beliau Menteri Rangba Konrad ki sangma ya ka projek penmi boarding ba 9.1 megawatt unit jong ka Ganol Hydropower Project ka ba R.1 megawatt. Bu monong rim Menteri Ketenat PHE ke Meghalaya bentai ya ka nongpo Greater Water Supply Scheme ha ka jinglut ke bai sis pak lai klut tengka tam. Bat mentaka sengi on tap dan buram ya upu Benedict bakat riu. Rengkat bat ki pak riu ngej ha setlak ke perthai on le buram ru ha ying meniba halai umkra la shibit chanmir. Ki khubor ki bapnia. Ka kenhun na kaliang sensyar bat na kaliang persya jong kedarbat hauan ke Meghalaya kila penram halor ke jingsa thombor ki riunget Kristan ba ke jingsa penjulor ki ying mani ha Chhattisgarh ha ka ba kila dawa ya ke jing penshitam me gitu ki badan kti ha ke te ke kambean. Menteri Rangba Konrad ki sangma lengba ke Twitter ka ba ula penni e kasi baar ula kentu ki bor sensyar bakin sim ki sinjam ki badan kam ban penshitam ye ki bri ki badan kti ha kita ki kam thombor. Unong elam kaliang persya ha ka darbat hauan ke jela u Dr. Mukul Sangmaru ula penpau ki jing sokhya halor ke jingja sha thombor ki Kristan ha Chhattisgarh. Nakaliang ka Khasi Jaintia Christian Leaders Forum ru kala penrem jur halor ke jingsa thombor ki pa riunget bat ke jingsa penjulor ki ying mani jong ki Kristan ki baja ha keleng kari India. Menteri Ketenat ki Kambari jong ke Sarkar India u Dr. Subramaniam Jaishankar uloong ba ladan kamban bujili ya ka World Order da ka World of Multi-Alignment. Ha ka interview ka ba ulay kren bat Ketenat pathai kubor ka ba na Austria ka Austrian Publication Day Press u Dr. Jaishankar uloong ba ha ka ni jing sandori ya ka kompanya ha ka prathai kiri ka prathai ki di banjit ela ki jong ki kom trikam ka man banjit ya ka ba kham dan kam na ka banta jong ki kat ba kum ka jing bit jing biang jong ki hi. Habakdaw ya kenuksana kari India u Dr. Jaishankar uloong baka New Delhi kala kentat ya kejing penbor ban penrem ya kejing herthma ka Russia ya ke Ukraine bat hakan juga por ka penlong ya ke Moscow kum kan nong pendap penbiang ke barat ba tam ya ke umpnyang na ke benta kari India. Susu Dr. Jaishankar ulai yaiban halor kamat ba ka India kam dan jumut eru ban pendukut ialah ka jingedei bat kari Russia ha ka ba uloong ba ka Moscow kalalong ka nong kershan ya ka New Delhi ha ka liang ki tiarthma lada ki po snem. Ketenat ia dari jong ke Sarkar India rengkat bat ketenat puli putih bat ketenat skill development and entrepreneurship. Kira soy ya ke soskular MOU bat kita nak terikam beper ki bede bentang kenang ban kentiu ya ke puli putih jong ki Agnivir bakin yo yai beteng ya ki jing puli ki jong ki kat ba ki dang yai bat ya ke jing syakri ha ka kam kum ki Agnivir ha ka sipai armed forces. Haba ai jing kren ha ka jing elang soy soskular lembaga video conference menteri ya dari ke Sarkar India Rajnath Singh uloong ba lembaga ni ke sinjam kan penla ya ki Agnivir bakin la ban pendep artat ialah ki jing puli bat yo la ban kentiu susu ialah ki jing tibet ha ki de ki benta. Ka Cabinet Committee on Economic Affairs kala ajmenjur halor ke jing terwa jong Ketenat Information and Broadcasting ha ka de bat ka Broadcasting Infrastructure and Network Development kabalatip ka bind kabalong lengba ka Central Sector Scheme ha ka jinglut ka bakot R1000 sans pa lai pukundai point riu iway klut tengka na ka bantaban kentiu ki jing te jing sna ka Prasar Bharati kata ka All India Radio bat ka Dudashan. Kani ka scheme kan penyiar susu ya ka jingkot ke FM jong ka All India Radio sa ki prapo na ka sispa ka jing dan brio kari. Kani ka scheme ka kuntup ru ya ka jing sam ya palat pralak teli ki DD Free Dish STB sa ki pat ba ki besong basa sa ki jaka ba kendong tam ki LWE ki than khaput bat ki aspirational district. Kani ka kubor ka wan na ka All India Radio Shillong.
Menteri Rambak ka Meghalaya Conrad K. Sangma hanan kesengi ula pli ya ka projek penmi boarding bah 0.1 megawatt unit jong ka Ganol Hydro Power Project ka ba R4.1 megawatt ka 0.1 megawatt unit jong ka te ka projek boarding kalong sibenta jong ka projek penmi boarding jong ka Than Garo Hills kabala sa teng nadu snem arhajar khatsao bat menta kala jandep pura lengba ka Twitter Menteri Rambak Ulong ba ka jing penmi boarding kalong ka way ni jing ha ka Than Garo Hills kamtam hai ki benai telang ka jing penteri kam ya ka Ganol Hydro Power Project kan la ban pendap penbiang ha ka rukom ka bakam yar ye ki jing dawa boarding bat kalong ru umau jam sa ka jing la ka jela ban pendap hi ya la ka boarding hapo ka jela Menteri Rambak Ulai Kublai ya katanat sam boarding ka kenhun na MECL kabala 3 minut ban pendep pura ya ketika projek bat ban yo IT segi pat ba ka ban long ka jumun toy na ka benta jong kihi salonsar Menteri katanat PHE jong ka sarkar Meghalaya uba renekton lingdo tongkhar nen kesengi ulabu yu manong rim bantay ya ka nongpo Greater Water Supply Scheme kaban penpoi umbam umdi sa arpo teligi Shillong jong kasor nong po Haribhoi district na kabenta ni ka scheme sam lamang pisa sis palai point nyo iwei klur tengka da katanat jal shakti bat ladala pentri kam tikna ye ni ka scheme kan la ban weng ye ka jingkodo hanong po barakowei ha ka jingelang bu maunong rim lasenran lang ye menteri katanat PHE daw MLA kanong po uba Meral Bonds UMDC uba Balajit Rani kihe officer ng katanat PHE rangkat bakipat ba ng songsnong jong katan ng po ka Archdiocese jong ka Jalan yang ba Shillong kapentip bakipat ringet ka balang Catholic na ka jala kinla ban ay kublay bat le buram khadu yo Pope Benedict khan riu ubala klat no rengkat bat kipat ringet Catholic hasatlak perthei menta kesengi ha kebakandan kemas bakhuj ha yeng mani Cathedral of Mary Help of Christians kebahla yumkra kani jingle buram kan long le sibet janme ta kapor san baje Upu Benedict kan riu la klat no nakani ke perthei ha ka lai phui tre uno pra arajar arpuar ha karta ka bakandai pusan snem Upu Benedict kan riu la long nong yelam ubarang ba du jong ka balang Catholic na du ubna yeyong jo snem arajar san ha du ubna rempang jo snem arajar khat lai ha ba uhiar suki no ulalong upu benengkong ban hiar suki ha kini kin riu spa snem ya kamet ka basa jong Upu Benedict on tep Hakaway ni kijing tep ka badan ha St. Peter's Basilica ha Vatican mentakasngi. Ka sengsan perthei ka badan ha ka borsan syar Meghalaya ka National People's Party NPP kan penong i kijing yelang ba ka Regional Conference bat kijing yelang pat ba jong ka Than Khasi Hills ha malan pulu Shillong ha ka khat arteri menta ubanay. Ha ka Regional Conference on yedan rangkat ki MLA bat MDC ki bilang dan ha ka suki nong mikmat lembak kinong yelam ki bahakmat jong kaseng NPP na keleng ke jela ha ke jingdan rangkat lang u National President kaseng u Conrad K. Sangma ki armut ki National Vice President kata uba Preston Tensong bat uba sengaw halang dahar ki telong kubo na ke NPP ki yetu ba ha ka Regional Conference ka bandong ha ka khat artering on pensengawi ki jingjob bat ki kam ki ba ka party kelala bande ha kini ki sansnem baladem bat ya ki ba kansele nang ni syakmat Ulat ke Tamil Nadu URN Ravi haba pli yak octave arhajar arpulai ya kesiba ar ulong ba ke jinglong jingman ha ka Than stay lam mingi kala kala sibun da ke jingyat ka por bat ki jela ka Than stay lam mingi kilalong ki khana jingjob ha ke jingki shaprang jokari India ulat ke Tamil Nadu ubalong ru chairman joka South Zone Cultural Center SZCC Uloong ba ki jela ka Than stay lam mingi kari kila kiu irat ha ka jingroi jingman banla kan jo bat ki wei ki Than jong kari India ulat uloong ru ba ki pat nong song jong ka Than stay lam mingi ki berius pa halaka lariti
Kedai tenrai bat jinglong bakenjam sim. Kilong ki benta ki bakongsan bat usenyang ubarat ba ha karoi kaman jong kari. Kooptif arajar arpulai kalong ketamasa bala penong hapok kejing penyat ke LZCC Tanjavir nadu kalai terik hadu ka hendriu terik jong kelalengkot. Katu gani ke kubur lakut ke Belawan Shapina ke All India Radio Shillong.